Sajisin ngai ku play nam ta jong pi ki paralog ki baju snow talat ban pek ya keneka channel ko janga na kapor te ka wei ka ba na kwa ban e wan ra asya jengul bang ne kalong ba ni hoj ba kat badang mi ki sngi ki por ki kun sama de tang ki kun sama wat ki long kemi ru ki long pa kan tam ki bobut ki de ki long kemi bat katu kane ki kun sama kan thei ki baju snow talat ban kamai limba ki Facebook bat kumju ru na po Instagram te ki ba khambun ki de ki bale na po Facebook te ka ba ngai kaba nga yu i ya kaba ki parlok ki ba ki non comment ki ju ai ya ki comment ke jong ki limba ha kaba ki yu i ya ki Facebook la ne ya ki Instagram yu i ba kapan share tor hadu kata ha kaba ki long kami batwat ki khon sama kan thei ki ba don buram ki ba dang le yi ki like ki jongki ngayu i babun bagi ai lip telekas to dai i bagi babun ki ju ai kita ki comment ki baklam akor ki ba itator shisha te hateng la dengan perkhal la sengin jendala ong bangin ino ki bukum kine nei te trenga ha ka bang apet pade ki long kemi kim syam la pen sngap kim syam la patiau ki kita ka jing comment tak dor jongki ngai ki babun ki de ki senrang hi ki baju komentator bahagi nakam taki kan thei tenga yo wer nakam ta jopi bale kin papinda kin po hadu kan ni yakini ki long kemi ki jungi lane ki khon samla kan thei ki jungi hajing sisang la de batang ya kersan nang ya amasim nakabanta jongki mangi ki senrang ki baklan bor lese ha kabla kasngi ha ka trei ka kna balikin nginom ya kersan balai ngim kersan ya ki bakum kine ki long kemi la ne ki khun sama kan thei ki ba persang ban ya da kane kalenti ban kamai ya la ka hok ten rei balai banginda hadrong balai banginda kren khamakor hadu katu te nakarpan nakam ta jopi ko ki long pa ko ki samla senrang phimde kin bana le hadu katu perkhan no nang ni kersan no nang ni ya ki khur samla ki jongi ya ki long kemi ki jongi bat hoi ki la pandon ngayu i ba ki la pandon hateng ha ka bang persang ban pe ya ki po Instagram ban po Facebook kiba kita mlese kap to kane kiba that ya ka jong ka long renjeng ka jongki mo kiba that rong ya ka jong ka long renjeng ka jongki ten rei kiba khambun hi kim long kom ta like na tang wei arnot lese tang wei arnot lese kiba that kom ta ya ka akor ka buram ka jongki te hin rei kiba khambun hi ngi ba ki le ka ba I don buram ka ba I deyaro ka ba don chimut de shisha te kum ki long kami ba kum ki sama kan thei snop ha ba phinle ma phiru phinle ka ba don buram ka ba I don akor mo mani maka pathei baro ka wei ka yu I ba tip ya ka jinglong jongi ki khasi te jendalada ki don ki wei pat ki jai bedri ki basngothu ya ka ktin ka jongi ki batip ya ka ktin ka jongi la se kanong ki jing podor ka bashisha kai ladangi ai ki komen ki baklem akor ki batador hadu katu na kan ta ki kan thei te ki kan thei ru sngob ha da ka boburom na ka ta jongphi mde banga job na ka ta jongphi banga bisyare karyam ka bet ka jongphi te re ka banga yu I nga persang banya ajing mut lam kai ban yawer na ka ta jongphi ma ta kan long shisha ka akor ka buram ya ka jat penrim ka jungi te tang kata ai kuble na ka ta jongphi yoi koi karo ta ta do bang ya sempa kuble shi